Gadap na kajing sungu iblay sa isin pa na kapor ka bamanta. Ya ka ba ngadon na jaka ka ba itinat ya ka ba ngayo pa benai ya ka khubor step hapdeng jongfi baro ha ka ne singi bamanta oh ngai ngo iblay ba blay jungi de blay ba kirku blay jungi de blay ba pendap blay jungi de blay ubale iki kamba na gamanta kita ki ba shakri kaktin ka jong blay ka kran shaya ka taba ka ang na ka Exodus ka ba nga you eat ba nga ka khat Exodus no mar bulai khat arsan ka te fin shakri tribe blay jongfi te un ker khu yo kpu jongfi un ker khu ya ka ga jongfi baron shim naru ya ka jingpang na pedeng jongfi hallelujah nga da sngongu oplat ya ka ne ka ktien bat chi sha ka sam ka bi spa nyau ka khat ka arpo ka ong upa ya la ka ktien bar open khia ingi te ding ta habangi shakri blay ka ktien ka jong blay ka ong Wou under khu yo kpu under khu ya ka under shimno ike jingpang na pedeng jongi under khu ya ukpu ka bamut ya ka bam ka di under khu ike tagi ai ke bakinja do under khu fi bat ya ka di ru under khu yangi ka bam ka di kanom lut na ka ying ka jongi ha ka ying shet ja kita ki purau kin dapbet kita ki peniang ki kelong kin shlebet kata ka dei ka jingkular ka jong Trai naga benta kita ki bishakriu baru wang de ngan shim naru ya ka jingpang ya ki jingpang na pedeng jongki tading tanga kwa banun ra ka ni amdei tang ya kata ka bakin jado ho ya ka bakin jado ubleun ker khubi ya fi lada fi shakriu lada fi mani lada fi longhok batu pateng tengim sung thu balai ka jing kerdo kawan ka jingim tengim sung thu balai ka jing duk kawan balai ngi sa kumju si kumju layo lahir imalakiu malalu no kalong kumta lada ka long shisha kumta ka jim ka jongfi via ban check yela de via ban yit benya yela de yo ba kata ka jing Trai ka jonga ka jing ki step ka jonga ka jing mit jonga kalong leno ai ne mar ka babel ka krani kata ka sam shi spar punyo ka khot ka ba ar ka ktin ka jong blai ka ong ka bleno ai ya pi ban ki step ban trai mit ban pet mit ban bam yo tok pu jing trai stam ka jong fi na mar u blai u punyo thia ya kita ki ba it ya kwa ban fi sai sin lada fi shakri tang ya ka kam lada fi shakri tang ya ka bakin jado pi thai ban shakri u blai pi la ban train ban step hado de miet pi la ban pet miet pet yong pi la ban ki step pi la ban le kum ta ban tre smart aga kam ge jong pi nre ka bakut ke sngi pi no mi obam ya ga jing tre mi not ka kti ge jong pi ong ka ktin ge jong blai na mar wo blai ka babel ka ong open yo thia ya ka gi ba it you tading ta habang it you try ge jing tre ru ka shulong la ka long ka shu biang la ka biang ka shu dap la ka dap ka shu roi la ka roi ka long thek kum ba yo thia am dan jing thai am dan jing jram kam dan ka ta ka jing ban khiaru tading ta ibri ki ju ong nga pastor bi bon kam mo ngong ngam bon kam kani ka kam ka banga ngatrai kam ni ka kam ni ka kani ka kam ka banga ngatrai kani ka jingkot ngasubang man trai ngasubang man yalap ngasubang ban playu jisu ngasubang ban shakri Trai ngasubang man shakri ki breu ban dwai na ka banta jonki ban snap ki problem juki na do step do mi tading ta nga snobang kani ka jing snobang ta habang snobang ban shakri kum tam kam judan ke jing that tadang am ju phun kam hero nga snobang ban shakri Trai tadi ta ka babel ka kran shai ka ta ka ong ba ublein ka khu ba yu kpu jongi ya ka nga jongi un shim na ru ya ka ta ka jingpang na pedeng jongi andai ka ba kam ko dor wong an ka khu ya to kpu ba kan jaman sim ngan ka khu to kpu ba kan jaman sim kamo la fi shakri Trai em fin sham chi sha yu jisu u ba long shi sha u kpu jong ka jingim lada pi shakri shisha yu Trai la pim pan mat yu en fi shakri bet pim ju pep ya ka shakri pim minot lada ka jing shakri ka ba kendiat breu na ka ba bon breu la ka de ka po ya la ka de ka sngi Trai en fi shakri yu Trai am fi shakri yu Trai ho pim pan mat ba yu jisu en te lada fi shakri yu Trai un ka khu yu kpu ka ba mut pin ya sham shisha yu jisu Bapin mat si siya yun kar kuyo to kpu buwan hiyar na beneng ubalong ud Jesus Christ. Bagum jo ya ka krani sim ba ko ngay aba fi shakri ba ya shakri ublay am unum pansa ay pi ba fin Shillong terkongsa haga ta ka jing em ka ba kin jaman sim. And ray fin da long shak ki breu ki ba dap do man sim ki ba slat do man sim
kata ka ke jong blay ka shutut ka jim ke jong phi ka ke jong blay man sim ba khoi u shutut ka jim ke jong phi bar ka jim ke jong phi kita ki thiar ke bagan jam sim ki dap ki shlai hado banam nyam ja ka sho baru angan sim ke jing pang na peng jong phi hoi la blay la gi pang sim ru wat ita ki jing pang ke bakan ja do re kam tam e habing i shakri u blay am sim ke jing pang ka bagan jam sim tade hing ta ki shakri ke jong blay kim ju don depression ki shakri ke jong blay kim don ita anxiety la gi shakri sha u blay u sim na wat ya kata ka jing pang men sim ye kata ka jing pang jo jing mut berkat u sim baru pendap ki shakri ki jong u da ka jing kemen bading tam utrai jungi ude blay u bakar khu ye lagi jong ki shakri kita ti ki be shakri u trai rinda ka exodus ko nomba kat sao kat like kat sao ka krani kata lagi shakri u trai wala ki wan makana ki nongshon u Moses uang i pat ba uang ne ye ki Egypt ko ba fi ira ne ka sni fi no mi issue ye ki lanoru bada shisha u blay u dakat kata ka duria besar u da pengam jelop ya kita ki Egypt hakata ka shiklep mat udah pengam jelap ya ki kumbau la kular om nado mendaga sgiv nem isu ini Egypt shisha om shiblai isu itu ki Egypt bagi ta ki layangam jelap ki lakut kemla syu ban be ban thong ban bud dien ya ki Israel namar babaro ki layangam jelap haga ta ga duria besar tadi na ko abnon fi shakri utrai fi tip yang ne gawai ba fi shakri utau nong job ka jing im ga jong fi la de lupa ka ba job tadi ta pensilok fi kan kasi balai film shakri utrai balai fin shuya marway balai fin shu sngo biang hala marway teng sngo biang ado kata-kata sngo profesional ado kata-kata nyong teng bengilahi ban handle ni ka jing shakri blain la yo man to yo nong ayo ni ko abanong fi la fi long kum tayam pi pindu lut ya ga e ka ba pi don ru utrai wong yau tau badan on aish shu ya un rei tau bam don wat ya kata ka badan ro an shimno ya jisu krano ong yau tau badan la da fi shakri u blay fi don on ang aish shu ya pi ya fi shakri u blay rei la fim shakri u blay la da fi don itai ba kendiat ru on shimno ate ya itai ba kendiat ru atau fim sungo benut ma la play la ku ya fi ka ba kendiat ukwa eban pen roy fi rei la fim shakri u wat kata ka badan ru an shimno ong tin ke jong blay tadi ta kwa ban duai nam ta jong fi ne ka por ba fi nang yo amen sim ban shakri u trai da ka download baro shakri u trai da ka jinkman shakri u trai wanam that ka babel ka kreni kata ba kata ka jing 3 minute ka jong fi kam julong lenai ke nyau blay moto man kerhai man lagas ngi shiti ban kong korin nong ba san da khot san pra ong to man kerhai man lagas ngi haga kam ke jong blay man kerhai pin trai kerhai ka kam ke jong blay fin shakri kerhai u trai ti kata ka jing 3 minute ke jong fi am naga man tau trai kam ju long ka balen ai u blay un seudar ba la fi shakri u trai un seudar da kata am ka ba phim la ban mudur da kata ka ba phim pat ju i da kata ka ba e ka ba ani pinok ani kada pelengok sisa ke jing ke jong fi kan mawi Abraham ka Bible ke tu ingi Genesis arbusau dekat menengkong kong teu Abraham mula temen baru blay ula kerku ya hagi ki baro tading ta am kat banang ya kisngi kadan baik ke jing kerku ke jong blay kadan baik ke jing pendap ke jong blay tel da fi shakri utrai kom utrai kerku yu Abraham kom taun kerku ya fi hagi ki baro mo shwa bi bin ya bin i ke jing kerku ke jong blay hagi ki baro ngan dwai nam ta jong fi ni ka pormenta nga kwa fin lo excited nga kwa fin long ki be shitram ban shakri utrai ban mani ban let you just sing play Bible ban dwai ban rai ban mani ba bang nam that kan ban shakri ngin ya dwai ni ka por ka bamenta try nga ingo e me go pa bang ayo ni ka khubor ni ka sngi ban sam lang ini ki kon ki jong me ablay bang ingo ni ka khubor ko try kan long ba I mean sim ni ki kon pa try ba gini shakri ba ye shakri me ko try ba kinum that ablay mar ka tin ka jong me ka kular ma angan ku yu kpu ba dia ga bangan shim na ru ye ka jingpang na pedang jongki bang ko try men ka ku ni ki kon nam ta ka sngi ni pedang ka bor bagin shakri me ko try ho ngatip ban shakri ma ha ga do ke than ban shakri ma go try ha ka bakin jabril o ka jwat than ri try bang yo men sim ba khot ka jing shakri ka bang ba ka thiang ka jing shakri ka snow bang ka snow tana do ka ta ngada duai begini ki kon kin yo to men sim jo ka jing snow bang ka jing su thiang ban shakri ya me jisu ngada duai ka kon ki kon long ba pen shat bor long ken kita ki ba plot ka ding long ken kita ken ki berham ba ka download ban ya shakri yo jisu
tat udah kesengi ke jingwan ke jung ngadua yang kerku fi kerteng ke jung jisu nang penem haleluya amen but amen utrai nang kerku fi ngin saya syambiang la syai kesengi ko lai shibun amen ini ro jimpit tip ne ka por ba ka kalong ikot sungu bahai fi ha ka arab kundai bat lai putrik mangindon ya ka jeseng ka kerpang hangti hapo sosotam auditorium deng tangi kena jeseng ipelong kanang nagam ta jongfi nam ta ki bapang bisitom kemudian ke jing syakte syakom ki por ke jing syak ban ban ya beman inget agar pun dai ba lai putrik ini iya kamba ke jong blai trai pen khiao trai pelaj manga khot so bahai fi wan ya lam iki bapang bisitom la pi pangil dir wan trai pen khia ke nir golong ke jing pentip ba form jong ka Bible school ngilap pelaj ada heng ta khot so bahai fi join yang ini ke Bible School ini sedang no na benai April deng ta ke por ke dang don ta stang ka tok ni tayo gi sit stang dia ngo ba ban wan join finyo ya ngo gi ktin ke jong blai finyo gi ji kai na ktin jong blai ba di ka fi la ban san ha ke ktin ke jong blai kadai da ke jing pen pau ke jong blai ya ka bangi la penlong ya ke ni ke Bible School na ka ben ta ke jing men toy ke jong fi what no miss one shim no gi form gi jong fi masa join no ya ke ni ke school na do benai April. Try and kerkuye fi ngin saya syam. Blai si bon, blai tak beranju. Amen.